Ki mat puson jong ka sngi U Trai la ïa kaba 22. Ka ktien U Blei ha kane ka sngi ka hikai ïa ngi kumno ban jied bad ban pynneh pynsah ïa ki dustur jong ki longshuwa kiba bha, bad ruh ban wanrah ka jingkylla haba ki don ki jingduna. Ka khot ka wer ïa ngi ban wanrah ïa ka jingbha kaba mih na ka dohnud jong ngi, khamtam eh da kaba bud ïa ka jinghikai jong ka ktien U Blei. To ngin ïa puson lang da kine ki mat harum ki ban ïarap ïa ngi ban ngam jylliew ha kaban long kita ki Khristan kiba sakhi ïa ka jinghikai jong ka ktien U Blei. Ka mat puson kaba nyngkong, ka dustur ki longshuwa bad ka jinghikai jong ki. Ngi shong ngi sah ha ka ri kaba bun ki khana puriskam bad ki khana ba har rukom, kiba hikai ïa ngi ïa kaei kaba dei bad kaba ym dei. Bun na ngi ngi pyrto ïa ka jinglong jingman, ka jingim suk im saiñ, ka jinglong shisur ki riew mynshuwa bad ka jingbha jong ka imlang sahlang. Hynrei kaei kaba sngewsih mynta, bun na ngi ngi shu sngew sarong ïa ka mynnor bad ka jinglong jong ka na ka bynta ka jingmyntoi shimet, bad ngi ju ainguh ba ka jinghikai ki mynnor ka long kumne kumtai. Bad haba ka ktah ïa ka jingim shimet, ngi kloi ban weng ne leh lyndet noh ïa ki. To ngin ïa peit ha kane ka ri tip kur tip kha, tip briew tip Blei. Mynta ka jingthngan bad ka jingduk ka la jyllei, ka jingshah ïeh khunswet ka la mih, ka jingtuh jingthiem ka la kynrei, ka jingpynïap ka la paw teng pylleiñ, ka jingleh lyndet bad ïeh noh ne ka jingkyntait ïa kiba ïeit ba thoiñ ka la nang bun. Ki mei ïeit pa ïeit, ki kmie ki kpa bad ki khunswet khunrangle ki hap sah ha ki ïing ki sem kiba ai jaka ïa ki. Haba ngi peit ïa kine ki jingjia, ka mih ka jingkylli mynta, hato ngi kyntait ïa ka dustur bad ka jinghikai babha jong ka mynnor, bad ngi pdiang tang ïa kito kiba pynsngewbha ïa ngi? Ha kajuh ka rukom, U Jisu u la pynrem ïa ki stad aiñ ba ki la kam ïa ka jinghikai ki longshuwa tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet, bad ki klet noh ïa kiei kiei kiba tei ïa ka imlang sahlang bad wanrah ïa ka roi ka par, khamtam ban wanrah ïa ka burom bad ka jingïeit ha ki ïing ki sem. Hangne ngi ïohi ba U Jisu u la wan ban pynbha ïa ki, ym ban pynduh pyndam noh, khamtam ïa kito kiba shong nongrim ha ka jingïeit ïa U Blei bad ïa u para marjan. Na kane ka daw u khot ïa ngi ban ïeit bad burom ïa kiwei naduh ka dohnud lyngba ka jingïarap jong U Mynsiem U Blei. Ka mat puson kaba ar, kiei kiba mih na ki dohnud jong ngi. Ha ka jingïaid lynti jong ngi, kiei kiei kiba ngi shem bad ngi shoh jingmut barabor ka dei kaei kaei kaba ngi ha lade ngi don ha ka dohnud. Ka jingïathuhkhana ka ktien U Blei ka shoh mynsiem namar ka ïadei bad ka jinglong jingman ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi. Na kane ka daw, ka ktien U Blei ka ong, kaba mih na ka shyntur ka wan na ka dohnud. Mynta ngin kubur ba kiei kiei kiba mih shabar ha ka ktien ka thylliej ne ki kam ki jam, ki paw shai ba ki dei kiba la sngewthuh ha ka dohnud jong ngi. Bun sien ki wan ki jingkynnoh bad ki jingbymsngewhun ïa bun kiei kiei ha la ka jingim jong ngi. Ngi ainguh bad pyrshang ban kdew ïa kane katai da kaba ngi peit shabar bad ngi kren beiñ kren khoh, bad kumjuh ruh bun sien ngi kynnoh bad ñiew ba kiwei ki dei ki daw jong ka jingthmu. Hynrei mynta ka sngi U Jisu u kwah ïa ngi ban kylli ha lade shimet, kiei kita ki daw kiba mih na nga shimet? Ngi dei ban peit haduh ka tynrai jong ka, kaei kaba wanrah jingbha bad kaei kaba wanrah jingsniew. Kumta ngi dei ban long kiba kloi ban pdiang ha ka jingim jong ngi ban pyrthuh bud ïa U Jisu. Ngi dei ban long kita kiba kloi ban phai la ka jingim la jong, ba ka jingïeit jong ngi ka dei ban long kaba janai, bad ba ngin ïeit ïa U Blei namar u la ïeit ïa ngi. Na kane ka daw ngim dei ban ailad ïa ka jingbymshaniah jong ngi kan khanglad ïa ka jingaiei jong U Trai U Blei. Namar U Blei u kham tip bniah ïa kaei kaba ngi donkam bad kaei kaba donkam na ngi. Ka dei tang ka jingngeit ba skhem ha ka jingpynïaid jong u hi. Kumta ngi dei ban puson bad ailad ïa ka dohnud jong ngi ba kan sngap ïa U Blei uba kren ha ngi ban im ha ka lynti ka jingïeit bad ka hok. Ka mat puson kaba lai, ngin pdiang ïa ka ktien bad leh ïa kaba ka hikai ïa ngi. Ngi kiba la san la rangbah ha ka jingngeit jong ngi, ngi la sngewthuh ïa kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Ngi tip ruh kiei kiba kam kiba ïalam sha ka pop bad kiei kiba ïalam sha ka hok. Ka ktien U Blei mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ban khmih ïa la ka jingim, ban bishar ïa ka jinghikai pateng ki bynta, ban shim ïa kiei kiei kiba wanrah ïa ka jingbha khamtam ha ka tip im tip briew tip Blei, bad ban kyntait ïa kino kino kiba khanglad ïa ngi ban ïajan bad kiwei, khamtam bad U Blei. U Jakob u la kyntu ïa ngi ha ka shithi kaba ngi la pule ba ngi dei ban sngap ïa ka ktien U Blei, bad ngi dei ruh ban long kita kiba leh bad pynlong ïa ka jinghikai jong ka ha ka jingim Khristan jong ngi. Ha kane ka juk jong ngi, ngi donkam bun ki Khristan kiba pyllait por ban pule ïa ka ktien U Blei bad puson ha lade ïa kaei kaba ka ktien U Blei ka hikai ban im. Kumta ngi donkam bun ki Khristan kiba im sngi da ka ktien U Blei, kiba sakhi ïa ka jingpynim jong U Jisu ha ka jingim babha bad ka jingim ba wanrah jingkylla ha ka imlang sahlang. To ngin ïa duwai ha kane ka sngi ba ngin long ki briew kiba burom ïa ka matti ki long mynshuwa mynshuwa, bad kumjuh ruh ba ngin pynbha ïa ki. Ai ruh ba ngin long kita ki sakhi ki jong U Trai katkum ka ktien jong U Blei, bad ban wad tang ïa u, bad ban ai ka jaka shong ïa u ha ki dohnud jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.